wan hangi kung shipara snok tilang kawe shiteling in yatre that Jisuan Adap de jing kemen gi sungo ba krawi blaze se ni ka por ka bang yo ban share ban sam ya gani ka ktin ka jong play hapdeng jong fi ka ni ka sngi ka bomenta mga dan ka khubor ya ka ba nganget ka ni ka jingkren ka ni ka jinghikai ka long jingker khu ya pi we baro ba nganget vi snap ya ka ktin ka jong play fi yo ya ka jing start fi yo ya ka jing song tho fi yo ya ka jing shampang ya ka ni ka jing em ka ba kenjaman sim ka jong pi Marbon sin ngi puli tangi ke eke ba kenja do ngi tip tangi ke eke ba kenja do and kam tam ngi haban tip ya kata ka ba kenja men sim na marga ne ka ba kenja men sim kam kut tang hang ne perthai henry daga ne ka ngi yo ban rong shakata ka weipat ka perthai shakata ka bom jukut ke jongi ka banam kut shu lano ru Tagade kata kat mengidang tangin invest yeladi ha kata ken ka ba bom jukut ba kata ka ba bom jukut ka kren kata ka bom jukut ka hikai ngi ka debit lengba ka ktien ka jong blai mar kam dan kano no ka ktien ka jong breu ka bala ban batai ya ka bom jukut breu batai ba ka jing batai ka jong ka long limited ka dei tang khndiat mar batai tang hado dalayap tip show ka ka baja ka ban long Kaya kaya tangga ketien ke jong blai ke babatai bahadien ke jingyap ke ka baja ya ubreu bat kata ka spiritual destiny ke jong ulane kata ka jingyat lenti ke bakenjaman sim ke jong u ka poi she ka don she ke dai tangga ni ke ketien ke jong blai ke bahikai badai tangi so komen na ka singi ka singi bangikai ke ketien ke jong blai na mar ka ni ke ketien ke jong blai ka don ka jinkmen ka don ka jinkermen Bagay kaktian ka jong blay ka babatay ng radangi jit egan ka lenti jong ka ni kaktian tadeng ta bagay jing im ka jong iru ka long ka jing im kan ka bakmen tadeng ta nga ay ngo yu blay ka ni ka porang yu ban hikay na kaktian ka jong blay bato ay ba finya snap hay kaktian ka jong blay nandon lightly ka jing kran hagin egi sngi bagata ka long syapang ka dur ka jong soitan syapang ka dur ka jong soitan hato fin itu kumno yu soitan bal fin itu kumno yu tigi dur ka jong u Tahu ni kapor nga kwa ban kren ya ka dur ka banin kong ka jong soitan. La shai ngan kren ya ka dur ka ba ar bat la shis ngi ngan kren ya ka dur ka ba lai ka jong soitan. Hari ni ka sngi kwa ban kren ni ka dur ka banin kong ka jong soitan ya ka bangi itu yu soitan ya ka takarkom long ka jong u ya karkom le ka jong u karkom kren ka jong u karkom batai ka jong u ba ka dur ka banin kong hi udai ubsen. Tading ta bangi pet ka dur ka banin kong ka jong soitan udai ubsen. Baka babel ka ong bobsen yu de bsein ngi baka babel ke thu ngi ba lapau nen kong uni bsein ha ka per eden ya ka ba ulawan ban ya kren bat ka ni ka brio ba uni bsein udan ka we ka agenda bat ka ta ka long ban pensoi ka bumut ka dur ka banen kong ka jong soitan kum bsein unong pensoi tading ta ngai bangin sngo thu ba kum bo lapau kum bo la wan ya kendo ya ka wan ya kendo ru bat ki brio ha kini gisngi ha ka dur ka banin kong ka jong ka dur kum ubsen bat the shisha wan be jai upar be jai ya kren be jai itnat ba sungu tenat ba ka ji kren ka jong bat open shoy ya ka ni ka brio ban pen ngop ya ka shaka pop ba ka ta ka de jing shisha Bawa soitan wan rada ka bor wan rada ka ding unum wan rada ka ba penjubor yo breu henry jai upen ngop yo breu shaka pop bala ngi pet ya kata ka dur ka jong soitan ngi ihang ni bau soitan wan bani pensoi bat ka ni ka breu badeheng ta ukren yikini ki kentien uang ladangi puli ka tien ka jong blai na ka genesis kan nong ka balai ngi i don lightly ki ka bau soitan wan banyak kren bat kani ka brio ka baningkong ka long ladingi pulil no balai khot ka basan kong namar ublay utip bahaga ta sngi ka bapin bam na un sapen pet yaki khmat jongpi bat fin long kum ki blay wong bala da pi bam ublay un sapen pet yaki khmat bapin long kum ki blay ka bamot la pi bam yanu so kro jai upen biet jai wong ani la pi bam ublay un kwa ta jin shai fi fin long kum Henry la pi bam un pen pe ik khmat jong fi ba pin long shisha kum ki blai ka babel ke thu kam kut tang ta kong skum ne de ga khat ban riu ko ong ti ha ba ka ta ka riu ka la yu i yau tau dieng bo long bo bha ban bam bat u ba itnat ik khmat
beruding ubabit ia ke ban penstat kala shim na tu so jang ubat kala bam ru bad kala ailem ru de halau tengah uru ulabam ke babel ka ong hang ni anda haba kala yo ia ta jing pensoi mo soitan ong ba pin salong kum ki blai man tip ru ta ka babha ba basniu ba ta ka breu anda kala pet chi shai tau so soitan ong hatu kam long se ka babha fi fin bam namar long uba internet yakik khmat tadi ta haba ka pet nya ni ulong bangan bam but ka internet sya ka khmat tadi ta ka banong ifi fin de ban nget ha ka jing pen shoy setan pen i sya ka khmat open berai sya ka khmat ka babel ka ong kata bau soitan ude bu pen shoy baru pen shoy ya ka iman bam open internet lagi khmat kena ka breu ka pet bagi internet ka ong long sunan babhawan bam tadang bam ngan long sunan kum ublai bat ngan tip ru ita ka babha bat ya ka basniu bat ka le kata bat kum ba soitan uwan bat pen shoy ya ka im uwan bat pen shoy jisu bat kum juru uwan bat pen shoy yang bat pi baka babel ka ong kata am bo soitan uwan bat pen brai da ka khmat nen kong ta bala brai ka khmat ka lapun ha ka donut bandala pun tadeng ta hap kha ndala kha la khai ka pop bat kene ka pop ndala kha ka he badeng ta ka sapoi pat sa ka por baka kaniap ndala san ka khai ka jing yap tadeng ta pleng ka pop kam dei ka basuan menta ka ba jam menta ka pop em ka dei bet namar balaya kren bur soitan kawan ke jing brai kum ta lapun na ga donut bad lapun na ga donut kum ta ga khai ka pop anda ga lasan ka khai ya ga jing yap tadi ta kam dei pleng ka Shillong overnight ka Shillong menta anda ka dei ka proses ka dei ka ta ga lenti ka bo soitan open i bad kum ta terjai nang tai ka poi bet shadow isha ga jing yap nuar ka bainong juga pop ka dei be ga jing yap kababel ka ong igani ka weru now Jacob le nomen kong de khot khat lai what ong uno ru em habala pen shoy u la pen shoy nga na ublay na ba ublay umla ban pen shoy da ka basniu but pen shoy ma u yano ru henry la pen shoy ya wep way habala ring pa ya u da ka jingkwa brai la ka jonghi but habala riam ya u onda kumta ka ta ka jingkwa brai habakala pun ka khai ka pop ti kata ka pop haba kala san ka kaya ka jing yap kan ong ka ktien ka jang ublay tading ta pleng haba pen shoy dei ublay bo pen shoy udei soitan bo pen shoy tading ta ktien jublay ka ong tadi fi puli ya ka jing duai utrai kadan to ka ba ong wat ya lam yang i ka jing pen shoy ndoi sumarngi na ka basnio ngi su thu bakla ba ka to de khot dei bo ublay u ya lam ka jing pen shoy ndoi ka to ka jing duai ka ong trai pelat ngi na ka jing pen shoy pelat yang ina gajing pensoi wat ya lam yang si gajing pensoi ka bo try pelat yang na gajing pensoi mdei bo try wi lam si gajing pensoi try jula ban pensoi yano ru de soitan bsein ba pensoi bat la dau bsein wan ban pensoi ya pi ka de ya pi ban yo rot haki kjat jong pi kerdem hang ta hi ha ka kerteng ka jong jisu lala ka jing pensoi ka wan jisu ha bala pensoi u wong na bala tho wong mi na bala tho na bala tho laisien fina puli na ga gospel jong Matthias u Lucas fi kumno bala pensoi u Jisu ba u Jisu job yu soitan da ka ba ong la tho kwa banong ifi ka ktien ga job le ka mat ka pendekot lang khai soitan ka nia ga ju ka jing pensoi ju ka dekot no hang ta hi ba u Jisu u la yo ban penrem yo soitan ba ding ta ba u Jisu yo soitan hi o bolong to bsen udah yo ban yo right nan na ka khli ke jang o bala penwet ya ka khli ke jang o ho yo ban penwet ya ka khong dong jat ke jang trai reu trai yo ban penwet sun ka khli ke jang o ha ka jingyap ke jang o ha ka ding phana open rem sun yo soitan tading ta ha bangi bot yo Jisu u bala penwet ya ka khli ke jang soitan tading ta o ngala ai ka bor ya fi ban yo roi halor ki bsen halor ki nyanglar tham halor ka bor ke jang nong shun bam dan ke ek ru ka bala ban pen snew ya fi wang Jisu tading tanga kwa banong ifi ka ngi pleng la da fila bot you try ka jing ban shoy ka la ban wan sen u la ban wan henre nga kwa ban ong ifi dan ka bor ban yo roi yo tau sen ya ta ki jing ban shoy ya kita ki jing pa ka jong soitan kita ki jing kring ka jong kita ki jing batai ka jong kita ki jing kren ka jong ka jing suput ka jong ka ta baro ngila be ban job
lada ngi kren haga kerteng ke jong Jisu balada pidon aga liang u Jisu pin job bet tadeng ta kwa benang ifi ke sngi wat sha ba uniu bsein un yo ban pen shoy pi snake u bsein kerdam hagi kechat jong pi hagi kerteng ke jong Jisu ba soitan ulong ke depai hagi kechat ke jong fi ong ke ketien ke jong blai yorat halor ki bsein halor ki nyang lar tham try un kerkhui fi ke ne sngi ke bam ta don apreng jong fi ke ne ke por kat bawan ke jing pen shoy de fi ngop bet tang bhabala pen shoy fi am pi la poi bi ongam tre shu ban le ke tan re habala pen shoy ka poi la ka poi ta ka kejat sata ka jing mut ka poi la ka poi sata ka khamat ka poi la ka poi sata ka jing em ke jong phi ka poi sata re kwa ban fi na dom ta ka singin kwa ban dwai nam ta jong phi bagane ka dor bsein ka ne ka dor jong soitan nu bsein bo pen shoy onom la shu ban pen shoy fi fin job nado menta ka singi ka jing pen shoy ka jong soitan bo soitan un long blalwet haki kejat jong phi nado menta ka singi dan apa yang film kuat syu ite si syaban di drugs nrai fi kumlech ma pen shoy pi film kuat syu ban di ka kiat nrai fi di ka di film kuat syu ban le ki kam auria ki kam tanglang kamar ba fi stu ba ka yin ka jong fi ka huri ura fi stu ayin ju film dan jing suk jing keman fi tep ka lok ka jong fi ka pang ka mensim jo ka film kuat an pen mong ka han nrai fi kumlech kidon ki kam mi ka ba fi ha jing sya film kuat syu ban tu ban thim ban syukur breu ban thok ban syukur nrai ka wan siwan ka long Shillong dengan kwa benang ifi ke sngi kita ki bsein baro ane ka khlemat ken dal wet no ha ka kerteng u Jesus Christ hallelujah in the dwai ni ka por ka mentawa ngej bu try le ki kamba ka ji em jofi in the dwai try ni ka por ka kerteng ke jame u Jesus ngada hukum ni ki bor jong ka jingdom baro kan ka jing penchoi ka jong soitan ka nom la shu ye pi yang scam ha ka ktien ka Nongkhryiem ka jong blai ka balong ka ktien ka jong blai but you right you soitan ki kjat jong pi wan ka jing pen choi kan mau try khot kar pat ka teng jong Jisu kom taun perlaj em ya pi ong ka ktien ka jong blai bana do man ta ka sngi finom brai sho ka khmat jo fi ka nom brai sho ba ta ka do jo fi ka nom brai sho finom sarong sho halade henry ha ba ka wan ka ta ka jing pen choi ba fin yo job ya ka ta ka jing pen choi komba u Jisu la job hallelujah ai bor ki kon ken pule ka ktien ken ngam ka ktien ken sngoto ka ktien ba ka ktien kan long khamnap ka ka white lam arliang serti ba ken mat ya ka bor jing dom bor jing ale baro hallelujah ha ka kerteng u Jisu ngadwai ngada nget pin yo jing job pin yo jing pelat na do man ta gasngi ha kerteng u Jisu amen but amen terakhir unang ai bor fi una ai fi ka jing pelat ya ka jing pen slek Bona fi ka ka bor ban yo rot yi ni ki jing pen shoy ya ka ni ka bsein ba fin yo ki chat jong fi ha ka teng jong Jisu amen